Khublei phi ki paralok baroh sha kane ka channel. Mynta ngin ïa peit khyndiat shaphang mano lane uei uta u briew uba riewspah duh tam ha ka pyrthei baroh kawei. To ngin ïa peit. U briew uba riewspah duh tam ha ka pyrthei baroh kawei u dei u Elon Musk. U Elon Musk u dei u briew ba ka pyrthei baroh kawei ka ithuh ïa u naduh kiba rit eh haduh kaba khraw eh. La kha ïa u Elon Musk ha ka 28 tarik u Ïaïong ha ka snem 1971 ha ka shnong Pretoria, South Africa. U Elon Musk u la don 54 snem ka rta jong u mynta. U Elon Musk u dei u briew uba nyngkong duh uba la kot 700 billion US dollar ki jingdon jingem jong u ha ka pyrthei baroh kawei. Ka jingdon jingem jong u Elon Musk ka long 725.5 billion US dollar. U Elon Musk u dei u businessman uba riewspah duh tam ha ka pyrthei baroh kawei. Ki company kiba u Elon Musk u trei ki long SpaceX, Tesla, DeepMind, The Boring Company, OpenAI, Stripe, CenterX, Neuralink, SolarCity, kine ki dei ki company kiba u Elon Musk u trei. Te paralok, lada phi kwah shuh shuh ban tip shaphang ka jingim jong u Elon Musk, batai ïa nga lyngba ki comment. Khublei shibun.